sit banya ka jing ko jing kya duai na ka benda blessed da saria banya ka jing ko jing kya Laitïa, ko himen ko para tong in songu ya jisu na ka binta ka step tong in am vandra hawu ya baro ka jing baro ki jing tumu jangi pa undup korku ngi duai na binta ki ba pangi ba shitam ngi duai na ka binta baro ki jing tumu shime jangi pa ka bor jisu nang trekam ngi duai ru na ka binta ka bible convention hau benai benwan pa ka bor jisu nang pau habaro ki bru ki bawan shimenta ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ par ka jingi jango blai lem par ka jinga sulak jango men sim Bakhuid kindon reng khad bat pi baro ko himen ko para tong in sangesh por pan ko slai halaga donur ka men sim halor baro ki pop ki bangila le ngilong ginam pop ngilong gi baduna haruka pat uksuit ubamen uyale persha ya uble lemba jongi lemba ka jing tolor jongi lemba ka jing duna jongi tongin IT ya baro ka jing long jongi krampa ngin trang ya ka jing kui ha ka jing im jongi banjop rengkat bar jisu halor kie kie baro togin tuai pau jisu unang isne yangi unang sait kud yangi dakas nam bakardor ka jongu inang duai markeliang ngin kerpad eu jisu panai khangi kata ka bor halor ki pop baro nga palam ha ublei pardon bor baro pada happy ko himen ko para bangale pop shibun e da ki jim parkhat bet kitin ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga daga jinglai parat bakrap e janga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teizoti ya ki ange bakiri kui badia pi ko himen ko para banduwai na kabinda janga how try ublei jangi ublei badon bor baro ni sune yangi padandala map ki pop jangi unielam yangi shaka jingi bam jikut amen. To nginia Dubai ngi IT ekjing dumo shime jongi pau jisun pen kuid yangi upen koi pen kia yangi un pen klai yangi un pen parnai ya kala wei jongi iduaina benda bar ki kinna ki bala yorusal bat ki ba
kiba ward yagi admission baper waki jaka baper ai baro ke jingang nu jongi kalam ke basizo iduai na kabinda ka Bible convention ban sawan baga bor jisu nam pau habaro ki brio to ai kotrai ngi karpat ba ya ka jingyai lindi jangkane ka partay jongi en penyai da ka jing senshar jonga jing suk jame but ba ka balang jame kan comment ha ka jing shakri ba jai yame da utrai jongi Jesu Kristo kun jame uba imbat senshar rengkat bad me ha ka jingelang kawai jungamen sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule nakshti baningkong jong Petrus Bakhuid. Ko ba i ye. Kinungya tu lupa kriya tu shapang kata kajing ai kabalong kajong pi. Pila wat bene bat pila tokit shapang kane kajing penim. Kila tokit ya uai. Ne ya kapor kabla krew da mensim ukris. Bodon hapo jongki. Haba kinungya tu lupa. Ya kajing shashitom ukris bat ya kaburom kapabud. Lapan pau haki. Bakshakri, yaladehi, henrayapi. Ha kita ki kilo penbena menta. Hapi da kito kibala yalap yaka kubor bapa. Hapi da mensim Bakhuid. Ya bala pa na beneng. Kita ki ya ki baki angel kila terang ban kami. Namar kata, to panpo ya ki jingmut jing perkhat jong pi. To le tibriu, to bulut ya ki jing kermen, ha ki jing kaban wan shapi. Ha kajing penpau jong Jesu Kris. Kum ki kun bakongu. Wat penyadai bat kajing kwa berai jong kane kajing bamtip ba menshua jong pi. Nrei kumba uta ubala khot ye pi ulong umensim. Tolong mapi ru ki Bakhuid ha kajing le jing kam jong pi. Na bala tho pimdai balong ki Bakhuid. Pindai balong ki Bakhuid. Namar ngalong Bakhuid. Aktin jong utrai. Neuspa Rapunyo. Why you try? Why sing? Why tell Uleki kampala. Why you try? Touching why kapatemai. Try
Utrai undon reng kad bat pim. Ringkat Bakhuid. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Marcus. Kabram Hamir Trai. U Petrus ulastang ban ong hau Jisu hakumi. Ngila ino yakie ke baro ban ngila bud yame. Jisu la ong shisha nga ong hapi. Don uwe uba ino yala ka ying kasem yala ka himmen ki para shinrang ne kinde yala ka kami ne upa yala ki kun ne ki bri ki kendo nagabinda jonga panagabinda ka gospel uben iyo pediang minda hagene ka por shisha shispa sha ki ying ki para shinrang bat kinde ki kami ki kun bat ki bri ki kendo lem bat ki jingsha le ban bain bat ya ka jingim bam jekut haka parte kaban sawan henre bun ki ben ningkong kin salang kaddo ki kaddo pat kin salang ningkong ka gospel jom utrai ko himen ko para bayin hautrai Jesus Christ minda kasni kaktin uble ka kort ka wearing iway pa iway banang wad ya kaspa baneng bad ka kaspa baneng kalong ka jingkuid bad niosngo nagashti jongu Petrus Bakhuid tolong ki Bakhuid kumba upa baneng ulong Bakhuid kajing kot kajing ver yangi kalong banlong Bakhuid henre kajing yale persya ru kalong persya ya kajing kuid jong ni iway pa iway uksud yale hadu kata kata banginom sngotu banginom im ha kajing kuid kinongya tulupa barim kila wad ya kane kila wad binia ya kane kajinga bad kila lap bakin lap bad Ngilaban lap ya gane ke jing hau Jesus Christ hau mensiam Bakhuid lempa ke jing ya trailang jongi nagata ka daw hau Jesus Christ ngidon kane ka bor banyale persya iya ke jimbam kuid yale persya ya ke jimbrai ke do bat baro ka pop kawan shangi ngidon kam ya ke jinga ka jinga ngimla banyo na ka parte henre ka jinga ngide banyo na ujisuhi ubala job ya ubamen bangindup yo ya ka jingkuit ha ka jingim jongi bad lempa kaneka jinga ngila ban job ha lor kie baro bad kam kerpang ban ya ka jingim ka Bakhuid na ka binda ka burom jongo belai bad news nguru na ka gospel minda kasngi ujisu udang benrap shushu Syapang kanega jingkot. But news ngo minins ni kumno rispa ula wan ban ward ya jisu bakwa ban yo mart ya jimba jong jisu but jimba kalong jingkuit ban yo but ban ya kanega jingkuit ni don kam ban ino ya ke baro but jisu dang penshai shushu halor kanega pang kumno ngilaban ino ya ke baro But kaya jimandoi habangi ino yaki baro naga binda bandap da kanega jinga ngila ban job halor ki baro bad ban ino yaki baro kalong kabashitom ban kendait yaki baro kalong kabashitom na marbun ki bru kim sautu yaka jimmut ban wat yaka jinga jongo blai but bun ki bru kim sautu yaka jimmut ban bado blai Bad Jisu Wong, habangi ino yaki bayid ba toin jangi, habang ngim snapshu yaki bayid ba toin jangi, neki paralog jangi, ki ba kren lai purukam, persya yaki jingkuin, persya yaki jingwat yaki jinga ngidon ka jimmen toy. Habang ikin koridor ya uble hadu kata haga jingim jangi, habang ikin koridor yaki jingkuit hadu kata haga jingim jangi, kalong ka jimmen toy iyangi. But hakaju ka por Jisu ong banyot dap ya ka jinga kadbanang yo jingker ku shispa sha ha ka jingim jangi kadbanang dap but kadbanang roy ha ka ne ka jinga kadonro ya ka jingtinju kadonro ya ka jingale ka bau Jisu ka dau hangi kalong ka jingsha le bein rengkat
bad ka jingwad rengkat bad ka jingim ka Bakhuid ngide ben kemilindiru ya ka jingsha lebain na mar ka jingsha lebain na ka benda ka jinga na ka benda ka jingkuid na ka benda ka hok kalong ru ya ka bor ba pen kuid bat pen kantang bat pen kerpang yangi haka banlong jongu Kris ngi ha banlong ban im banlong ki jongu Kris haka jingim jongi kane kalong ka jimmantoy kane kalong ka jingkerku ka bau Jesu u terwahangi bun ki bri ki kli bale ngadon kam ban im ya ka jingim ka ba janai bale ngadon kam ban pelut ya ka por ban duai bale ngadon kam ban kiarna ki pop bale ngadon kam ban ino ya kie basniu na ka jingim jonga bale ngadon kam ban ino ya ka jing sngoba jonga perte don pun ki jingkerli kaba ke briu ki kerli bad ke jubab kaba Jesu andra kalo kadon ka jingkerku shispasha naga benda baru ki kam kaba ngile naga benda ukris bad kumjuru kadon ka jingsha leben ban im ba ya ka jingim jongi ban im koin ha ka jingim jongi kadon bun ki jingye ha kama jongi kam da suk ban im ba kam da suk ban im koi nama don bun ki jingale saudong ngila ban kenia kita ke baro kum ga jingsha le ben lese ki briukin ken dai yangi lese ki briukin isi yangi lese ki briukin tarais new yangi lese ki briukin jingai nangi bat kiniru kalong ka jingsha le ben ha ka men siam jongi ha ka jingmod jongi na lor ka jingsha le ben ha ka do ko himen ko para tongin duai ha ka ne ka Eucharist Bakhuid naga benda ka jinga ban im ya ka jingim Bakhuid bat kumjuru bandap da ka bor Jesu barabor ha ka jingim jongi knamba ngilaban kendiu ya Jesu ha ka jingim jongi da ka bayino ya ka jinglong jonga po Jesu beid kerko kerdo yangi pensle yangi bangilong ki bri bat talot ba kwa bandon lambat me yarap yangi ha ka jingwa jingtip yarap yangi haka jing ward jing kuit yarap yangi haka jing ele jongi bandroy haka jinga jome en yaro ya utrai Jesus Christ kangen plai ka jing jongi ngang how play wa ben board ba ho unang tao ka bening bat kendau Bad how Jesus Christ kun pamarwe jongu utrai jongi yau bela pun na mensim Bakhuid yau bela khana ka Maria te soti bela shale ben po Pontius Pilatus la sanar pana yau la ya la tep yau ula kya shaki biya haga Sngi ka balai ula mi pat ne ki biya ula kiu shabening ushang shakamon uplay upa badon bor baro nang ta unwan pat ben bishar ikibayim bat kibayap ngay thao min sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingesilo ki rikoid haka jimap yaki pop haka jimmi pat kado haka jingim bam jikut amen Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga bar jumpi
Kalong ka ba priang hun ha ublay upa badon bor baro. To try yang sekian di jombi. Nak bentar kecil bawa ke pulang ke ketek susu. Kecil pada kapalang ku suku paro koi. Ko blay meyu ba pinbiang yage jingai yake ba enterwa shaka kerteng jame. Bad uba new yaki jing terwa kinya kum ga jing shakri hok jongi yame. Ngi karpad yaga jing isne jame. Ba yaka ba me ai hangi kum ga telong jonga hok. Menairu yaka ba kan pen poi yangi shaka baino. Da ukris utrai jongim. Amen. Utrai undon reng kad bet pim. Ringkat bagi Talken tiu yalaki doinud. ikan tiu kisah utrai. Tongin aingu ya utrai uble jongim. Basyong hok badai. Dashisha kalong ka basyong hok bat ka bade. Kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame. Ko kinrat ko pa bakhuid ko ble badon por bat bam jikut. Namar haka jingi melatau ya ubendriu. Bat habala pindram ya u katkum ga hok. Mela sispa ya u daka jingisne lemba utrai jongi u Jesu Christ. Lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame. Ki hima ki demmane. Bat ki bor ki kinyu hakamat jame. Ka beneng bat ki bor ka beneng. Bat ki sarapim bala kerku. Ki amane rengkat daga jingkamen. Ngi karpad yame. To ai bagi sur jangi. Kin yaso bat ka jungki. Kadba ngi penbana daga jingero bas nge verit. Bakhuid, utrai Laitïa, neng berjaya sawada kapurong jombi. Hosana, Hosana, Lord you lay shadow. Hosana, you lay to know. And Yahweh, you bawan, hagad keteng utrai, neng bertei sawada kapurong jombi. Hosana, Hosana, Lord you lay shadow. Hosana, you lay to know. Ko himmen ko para tongin IT hau Jesu ya ke jing thalot jongi baro. Ha ka batrang ya naga benta ka jinga e halo jongi ke jing kuit halo jongi. Tongin karpad ya men siam bakhuid ban man hia halo jongi ban tanglot ban pindu ya baro ke jing long persha ya ke jing khot ke jong uplai. I karpad Jesu pentap shoin ya ka donut ke men siam jongi ta ka jinga e jong ka beneng kenapa ngin long ke bakhuid kumpa upa beneng ulong ubakhuid. Dashisha melong ubakhuid ko trai katamay jong ka jingkuid barong. Namar katangi karpadia me topen kuid pen gantang ya kinegi jing tarawa jongi da ka pa ya umen siyam jame kum ka umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jongo trai jongi o Jesu Christ. Haka por bala dino yavu badala ka mons ngabha ula pedeng ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halagi senran u ong toshim barto bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti na ka benda jompi. Hakaju ke rekomenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ai ya ka halage sendran u ong tu shim batu di na kane pi barro
na markane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benta jumpi pa naga benta ki babun naga benta ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yangam was nam bakardor jungu Chris to pen kuit yangi pen kuit ya ki men siam hadim pen kuit pen koi pen kia ya ki bapang ki beshitam ya da yangi nau bamen kajimaya jong kajinge Namarkata ngi kiba penmenda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngetarwa hame ko Taïew pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngida aingu aidem namar mela nyu yangi kiba bit ben ya hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge varit ngi kar parya me bangi kiba yo binda haka met bad ka sunam ukris ngilong kibela penya tele kave da umen siyam Bakhuid token mau ko Taïew ka balang jamme kabala priang hatatala ka partay pato pen janaya ka haka jingin ringkat bado Francis upa Bakhuid jangi wilbert marvenu bishop jangi pat baro ki lingdo bat ki riniam takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotiya da ka bakrmen ya ga jimmi pat badia baro ki bela klat no haka jingis ne jamme topdiang ya ki shaga jingshai ka kama jamme to isene yangi barongi karpad yame barengkhat bar kamari ate soti Bakhuid ka kami jango bale u jos Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid but baro ki rikuid ki bela pen snaba yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ka jingim bam jikut but bangini ro but pen don buram yame da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallang hamayo blayo pa badon bor haka jingelang kaway jungamen sim Bakhuid baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tong induwai nagabinda baro ka jing tumo jangi ngidwai ro nagabinda ki bapangi bashitam ngidwai nagabinda ka rindia katbanang nang yai beteng ega jingjir ega no make mat jangari jangi idwai na gabenda ka sukka sign barga jingar ko halo bar ki briu batrang yaga jinga e kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid ka tang jame kanwan ka hima jamne kalong ka mon jamne akan dau kumba habening toai yang iminda ka jimbam jangi ka pahala kasni badamap yangi kiran khang jangi kumbangi rungi map yaga beles new yangi Padwa delam yang isha ka jimpen shoy, Ndray taplait yang ina ka basiniyo. Taplait yang ingi karpart ko try na ka jing siniyo baro. Ha ka jing spoon jamme, tay jing suk jing sign ha ka sngi jangi. Kanambada ka jing arap ka jing isne jamme. Nilait baro bona ka pop, bad ninyo jing edan na ka jing jinjar baro. Katbang idang ap kamilin diya ka jing karamen Bakhuid, bad ka jing wan pa jangunong penim jangi o Jesus Christ. Namar ka chombe ka long ka hima, ka chombe ka bor ka buram, chinom la chinom. Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henrya ka jinge janga balang jame badha ka jing spoon jame to ai hakaya ka jingsuk bad ka jingya tali kawe katkum ka mon jame mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon barabor rengka bat pim Bring God back. dap ta ka jinge do Christ tongin yaingo markalia
hakumi ukon lambro jong play hakumi ubakit no yaka pop jong parte sokito kibala korcha ga jingkawai jong ukon lambrot kamet pagasnam jong grace kan rianga shaga jingin pam chiko ablego pa ablego kun ablego men siem Bakhuid yes ngo yame nagabenta ga jingai men siem jingai boringi lemba kanega communion Bakhuid lemba kanega communion men siem eleo pidiang yaka met bagas nam jame ko ble lemba ukun jame ko jisu be i pen slay yangi pen kantang yangi pen dap yangi daga jinga ega jame hamanla ka benta jonga jingem jongi haga met jongi haga men siem jongi haga jimu jimbar ka jongi bangin dup la ben im yaga jingim ka ba kham khoi haga ba eno yake ke ba balong jonga kincha parthe pen kantang yangi pen khoi yangi pen phe yaga met ka pa jongi na ba ro jai ti kiniang bad ka jimpang jingshita bagidon pen kantang yangi pen khoi yangi pen kalai yangi bangin dup lam ke ba sei so da ka bo jame hallelujah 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 hallelujah
Hallelujah, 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 la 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 di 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 di. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, la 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 di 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 di. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duai. Endalap sayangi daka jingai ba pelait im ngi karpadi ga jingisne jome ko trai ba daga nehi ka sakramen daga ba mep sayangi hagane ka parthe men perlong yangi ki nungyo bindalem haga jingim bam jikut da ukris utrai jingim Amen. utrai undon renkat bat pim Ringkat but blay badon bor barun karku yapi upa barukun baru mensuim Bakhuid. Amen. Ya lisuk ban penpana ya ka kubar babha jung utrai da ka jingim ka jompi. Nis Samu Yahweh. Aspa Bakhuid. Kavuram hak pabra kum rau mesim Bakhuid. Kalau kumnikong kunjung tak pada boj na lajna. En je roi utrai Jesus Christ.